Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Wat la ka Election Commission of India kam pat pynbna ïa ka tarik ban ïakhun ïa ka election sha ïing dorbar thaw aiñ jong ka ri India, hynrei ki seng saiñ hima sima ki la sdang khih khoh re ban pynkhreh ïa lade na ka bynta kane ka election khnang ban ïoh noh u MP la ka jong ka party. Mynta ka kynti ka seng United Democratic Party West Jaintia Hills District ka la sdang ïa ka jingpynkhreh da kaba ïakynduh lang ki nongïalam bad dkhot nongkitkam na baroh ki san tylli ki constituency ba hap hapoh ka West Jaintia Hills District ha ka 1 tarik u Lber hapoh Committee Hall jong ka Dorbar Shnong Lumsoyung, New Hill, Jowai. Ha kane ka jingïalang la don lang u MLA Khliehriat Bah Kyrmen Shylla, MLA Mawkaiaw Bah Nujorki Sungoh, uba dei u General Secretary UDP West Jaintia Hills District, ki MDC ka UDP kynthup u Bah Winning G Sungoh, Bah Finelyness Bareh, Bah Dawan Lyngdoh, J Trelang Suchiang bad Lumris Lyngdoh. Haba pynïaid ïa ka jingïalang u Bah Lahkmen Rymbui u la ong, ka jinglum lang ka party ïa ki dkhot nongkitkam ka long ban phylliew jingmut kumno ban pynsngewthuh sha ki paidbah ban ai jingkyrshan ïa u kyrtong ka kynhun Regional Democratic Alliance u Bah Robert June Kharjahrin sha ka election Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency. U Kyrmen Shylla u pynpaw ka jingngeit skhem ba ka party UDP ha ki sngi ban wan kan long ha khmat eh hapoh ka jylla bad ha kata ka por kan long ka jingkyrkhu bad jingmyntoi ïa ki paidbah, khamtam kito kiba ïeit bad shaniah ïa ka party. U Nujorki Sungoh u la kyntu ïa baroh haba jied ïa ki nongmihkhmat dei ban jied da u briew uba lait ka ktien ka thylliej ban pynsngew shapoh ka sorkar kmie ïa ka mat bad jingdonkam jong ki paidbah. U pynpaw ruh ka jingkmen ba na ka liang ka RDA ka ïoh ïa u kyrtong uba kynsai tam bad uba don ka jingsngewkhia na ka bynta ka jingdonkam jong ka jaitbynriew. Election ka poi ka. 35 Hooghly constituency. Nongthep vote u por jong ka 12 lak. Em ka bi u pynchew ka wi ka wi ka vote. Neibynta u candidate jong ka party, u candidate jong ka alliance RDA. U ïew leh ïa ite to u lem bai ka ryngkat ïa i. Ka hi ba ka ham pait ïa ki result ki reject. Ham pait ïa ki result 2019. Result 2019 leh man ka kam tu to wa to na man ïa ka MDC. Man ka MP da em ïa ki sñiaw. HSPDP da em ïa ki sñiaw ïa UDP, UDP da em ïa ki sñiaw UDP te. Hynrei kane election ko kat ni to election. Da shisnem da lai da thiah ïa ki mut ki pyrkhat ïong ki paidbah. Ba da ïoh ki em kam u jied nongmihkhmat. Ka jingpynlong hapoh India man ki kiba jur kiba kynthih. Kiba pynkhih ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ïong phi ïong nga. Ha phi u shim khia. Ym to u ïeh. U shim khia to du de i ïa i. Ham ong wa i i u leh. Hynrei ka por to u hap leh. Te nga kyntu ïa phi nongkitkam na ka party. Na kane ka ïung ka mih na ka sngi rah kane ka khubor ka UDP da em candidate da batai ki u heh ïa ka man ïa u. Wa u wan ni to i shisien ka jingkyrshan. Napoh Khasi Jaiñtia ka ïa u. Waroh ma khalia. Ha ka election ha ka 5 lak tam ïoh NPP, wa ka ruh wa ka Jaiñtia. I, na ka liang UDP, ïoh ïa kam ba 3 lak. Te du na ka Khasi Jaiñtia, ïoh kaba 2 lak 50 hajar tam. Plus wa ka JHADC kaba 80 hajar tam, mut i ka vote ïoh i ka ri lang 40 tam. Ïa ngan ïa mo so. Ïa ngan ïa ma ka man bei. U pynchke. Chong phi. Te nga khot ïa phi ïa u rah phi ïa u khubor. To kren lang ïa u pynïoh. Kaba ong ka sngi. Ong wa to Bah Robert June Kharjahrin. Da ki 10 snem da pynpaw ka sur ïa u sha surok, da toh por u e kylla. E kylla ba u sngewthuh ïa ki jingeh ïong ki paidbah. Sngewthuh ïa ki jingeh. Khamtam i hapoh Khliehriat kane. Rah kane ka khubor ba toh nga uwi, toh ka thong kaba nyngkong, toh ka mon u ïarap ïa ki nongrep. Ka jingjynjar ki nongrep ba kin toh da u te. Ka jingjynjar ki nongkhaïi toh da u te. Ki ïoh rah ka sur sha Parliament. Ka mon ïoh pynlait ïa u suru ïa i, em kam MP ïa i u rah ka sur sha ka Government of India. Lada ïa ki wan ki wan ki market ïa u em ka minimum support price ïa i. Hawa im ja ki briew i. U kwai ïa i im ja. I leh mhoi ti siap. I leh ka sorkar India chna ai wa tang chiap ka hoi lau cha Bangla, hoi lau cha Brahmaputra, ha i hoi. Em kam ka sur MP. U ïa u MP ha u ki sngi wa klam. Ïa ka dei ka ïa phi wa klam. Ki dei ki kan thymmei ba ki thymmei wa klam. Ïa kata ka sur ïa u paidbah. Lyngngoh. Naba kita ki kan dei mih ki na classroom. Mih na thaw ki ka lai paidbah. Khlem ki sai ki na thaw ïong ki. Ka thaw ïong ka. Ka ko mih ba dei ïong ka RDA. U to dei 10 snem em dei ka seng ïong u, u kreh ïong u. Tang em ka jingngeit ïong ka. Hooid ki kan dei ïong ba. Tang brei em ka u jeli kamon. U ïoh ïoh kamon ïa phi ha ki at pynlong ïong ka synshar khadar hapoh India ïong em ka sur ko jam. Ka sur ko jam chong ka do em cement, chong ka em 500 ngut, re chong ka. Ka ïa ka nia, ka ïa ka jingta, ka wa khlai, ne em daw paisa. Tang kan tu ïa phi nongkitkam rah ka sur. Rah ka sur kamon ïa u ïa kyntu. Dei ïa u ïa u rah ïa u kyrchan ïa party NPP. Ïa u Bah Robert Kharjahrin. U kan ka RDA hei symbol ïong ka UDP. Tang nga ngeit skhem. Ngeit skhem ïa u kreh lang ïa phi. To phi. Kam ong phi u kyrmen, phi u nujor. Ïa, dang poi, chi ki ïa. Da ong manager, dang form de committee, i u nga MDC dang pyrkhat. Te phi la ne ïa ki san tylli constituency poh Jaintia, West Jaintia. Pha ka pyrtuit de WhatsApp da. Hau ma. Ïa u lai ka campaign committee, ïa u organize, kamon. Tang ka bang e bang san to jar constituency, kamon le, kamon le. Te nga ngeit skhem, lada jingkren lang ïa phi, lada jingkren lang ïa i baroh, i u ïa. Te nga kam ong ïa phi. Ha kane ka kynti i da ïoh. Hooid i social media, u pai pok mobile da, u pai phi rwai lai sñiaw sbang rwai kwai ki bru chai sei sinot comment ki bru, oh ha kane ka symbol. Oh ha kane ka symbol, ha kane rwai. Han ïa ki jingïaseng. Te i toh man ka te. I toh ki bru kiwa sakhiat, ki kam sakhiat, u lai mih khmat i, cheta, kawa ong pu i phi da palat 25 tylli ki snem. Ka party, ki regional party, pum ïoh i, u lai mih khmat, cheta, cha parliament. I kani, shisien, i kani ïoh ïoh. Ka mon ka i ka sur original party u la jynta. Naba ki BJP, kita ki Congress, kita ki NPP, man ki national party. Da UDP ïoh pat. Ka mon nang ka pharia ïa ka jaitbru ïong i ha ka por wi leh ïoh la ki man sinta. Nang ka pharia ïa ka. To, i ka sur ka jingpynpok ka jingmut i, i ka sur pok ka jingduwai i, ïoh plang shie. Wa to, ha kane ka kynti u phai, to, da u candidate ïong ka RDA, da u candidate uwei leh, da ha ka symbol ïong. Ka jingïachem ïa ka sngi man ba phi leh, ka jingsdang. Wow pynactivate noh i lane wow pynsdang i wa kam u pyrkhat i dei jingman i jingïatoh wa ka kam ïa ka party. To wa la jan kane ka election MP ne te daw ka bol i ka jingklam ka jingïatoh wa election MP. Hynrei ka jingthmu i ïong i wow pynim i pynkhailut chuh chuh i ïa kane ka party ïong i pynskhem i ka pynleh i kam da leh wa lut next i dei jingman leh kam lut pynskhem i ka. Bun ki jingkyrmen ki wa ka party ïong i naduh mynta ka sngi u ïakren jingkyrmen i wa ïa u mani ki u jop ha ki election ki wa pher wa pher. Nto duh ha ka MP, nto duh ha ka MDC, nto wat ha ka MLA la. Baroh ki election mani ki wa jingkyrmen. Ïa te baroh ïa ki man nto duh ki jinglong ïong u leadership sa menu hynrei ka jingkyrmen lang ïong ki baroh ïa ki. Te nga next ni sa kmen ba u ïa ni khmat ïa phi. Haba ïoh ïoh pyrlok katni ïa body bad ki jingshaniah ïa phi ïa kane ka party. Khlem pher wat ïa kane ka election MP leh, ko i katni ïa pyrshang ïa pynsngewthuh ïa ki pyrlok kam da sñiaw hi kiba klam shuwa ïa nga. Leh mynshem ki katto katni ïa kita ki party ba thymmai bad kamjooh ïa ki party kiba rim kiba da ïoh phi ïoh kiba da leh ïa ka bynta ïa nga ïa phi. Khamtam ba da ïoh ki chitri. Hynrei i ni por i chisien leh u ïoh i u man kam kita ki nongïalam ïa ka state ïong i u lai represent hapoh ïa ka parliament. Lada ki paidbah ki jong shnong ïong i ka thaiñ ba maya ïong i. Khamtam ba dong ïong ka CJITLC. Wa i ki ka lad nga nud ba ïoh i phi ki jingkylla u ïoh i. Bun bha ki issue hapoh ïa ka state ïong i. Kiba i kam ka sorkar rah i ki resolution ko man unanimously baroh i ki house da ïa kyrchan ki. Mano poi hyntai hapoh parliament em kiba klam ïa bynta ïa ki issue. Lada pat ïa ka ILP lada klam ïa ka. Nto suki da ka house i rah i phah i da ki kot ki sla to leh. Hynrei poi shitai fail, i ka daw fail, i ba i ka ideology ïong i lane ka jingpur ïong ka party ïong i, ki ïa ki issue ba klam ïa ka MDC bad ki issue i klam i hapoh ïong ka MLA campaign ïong i, te ki jur hi ki issue ba u lai pynsñiaw i cha ka sorkar India. Hynrei i kam ka party UDP i pu em rui hapoh ïong ka parliament ba pynsñiaw ïa ka sur ïong ka party UDP. Neite daw i buh kyrpad ïa ka party. I wa ka sur ïong ka party UDP. Wa ki i ju pynsñiaw ïa phi. Khamtam ki appeal ju ïoh ju khreh ïa ki. Haman la election ïong i ïoh ki appeal ïong i. Tang wa i leh poi ka sur hapoh ïong ka India. Khamtam cha ka sorkar India. Na ka daw to represent ïong i ïoh u lai represent chitai. Tang wa haduh snem 2024 nga em ka jingkyrmen. Neibynta u ïada ïa ka jaitbru ïong i, ïa pyndep pynsah ïa ka riti dustur ïong i, ïa ka kdam jingïap ïong i, neibynta pynim ïa i lang baroh i. Wa hangne ka term ntoh u ïa thiah kylla thiah kylla dep ïa baroh lang i. Wa poi pyrkhat. Wa o lada jop katai, te u ïoh i, lada jop katai, kam te u man, lada jop te. Hangne nga pyrkhat ïa phi to i lang shisien ïoh ïoh phi da ki kam ïa ka party UDP. Lada ong phi ïa kata ka jingbha ïong u baroh ki candidate ngam ïoh pynnoh, ïoh ka jingbha ïong ki em, jar jar ka jingbha ïong ki. Hynrei ka jingduna la em, jar jar ka jingduna ïong ki lok. Wat ha nga sngewbha la nga em ka jingbha ka jingduna, em ki paralok kiba ïaroh, em kiba ïakynnoh. Tangba kane toh ka pali ka por ba la sñiaw dawa bha. Khamtam i ki nongmihkhmat ba ka JNP i sñiaw dawa bha pat ïa ka jingkyrchan ïa phi sa shisien. To ïa ka leh shitom i, ïa ka party UDP ïa u kyrtong Robert John Kharjahrin, u man u jingjop, u nongjop ïa kane ka party. I MLA MDC im ïa u leh i, u ïa ïa u phah jingthoh na. Hynrei lada jia u ïa ki nongmihkhmat, ki MP, ko represent ïa ka state jong phi ïong nga. Sñiawthooh lada man ïa u klam, man ko jingïoh bor ïa u state, la ka bynta ki jingemkam ko phi nga emkam ko state, hei ta ko ïong dorbar parliament. Bad i na ka liang i ka party UDP sngewkmen u ong wa ha ka jingïatreilang ïong ka party HSPDP da rai kam kawi ka jingïatreilang, kawi ka luti ïatrei bad ïa kane da dep pynthikna lyngba ka social media, lyngba ki meeting ïa u pher ïa u pher ïa ki da shong i. Bad kyrmen i leh wa kane ka jingïatreilang ïong ki ar tylli ki seng jinglum u man ko ka jingïohnong bad ka plus point na ka bynta u candidate ïong i. Jan na pyrdi ki candidate waroh kam da ïoh ki. Nga ïohi ïa ha ka seng surok ong wa candidate ïong i man uwi ki bru wa em sakhiat kata ka seng. Ne ha wa jied ong ki mat kynmo. Em kam u jied ki bru ki wa tip ïa klam ki wa tip pynsñiaw ïa ka jingemkam ïong ki ïong nga. Te nga sngewkmen u ong wa i na ka liang i ka party UDP. Kamjooh hapoh ka centre ïong ka RDA da ïoh ïa u pynsai ha wa em leh ka jingkyrmen ïa ka thong jop bad kamjooh leh wa em ka jingsngewthuh wa khia na ka bynta ka jingemkam ïong ka jaitbru ka maya ïong ki ïong nga. Bad kawi leh ko nga em ka jingkyrmen ha u candidate bad kamjooh leh ha ka party ïong. Nongslem 2018 hapoh Ri Lum Khasi Jaiñtia da ïoh ïa ka performance ïong ka party UDP. Hei ki por ba la em tang kam rung ka mas ndep election 2018. Hynrei shem ïa ka jingshaniah ko paidbah e wa ka party ko kat dang lai ki snem. Mata ko 2023. Na ka rung da ku ji 12 ki MLA. Kane ruh ïoh ko paidbah nongshong shnong ïong ka Ri Lum Khasi Jaiñtia. Dang em ïa ka jingshaniah bad dang em ïa ka jingkwah wa kane ka party. Ka party ko man trei, ka party ko man trei ïong ki ïong nga. Paidbah dang em ïa ka jingshaniah bad ka kwah ïa ka kyntu. Haba i da ïoh kam 12 ki MLA. Haba bun bah ki thaw ko Ri Lum Khasi Jaiñtia. Ka wa sngewsih ong wa ki candidate ong i rem ki duh ka vote ong. Bad ka vote share leh na pyrdi ki political party ki wa em hapoh Ri Lum Khasi Jaiñtia. Ha ka last election MLA ki ong i toh ka wa heh tam hapoh Ri Lum Khasi Jaiñtia. Te ne kita wa em ka jingkyrmen ka wa kane ka vote share ko i da ïoh kane ka last election. Lada ka jong ka vote share u wan ko kane ka election MP. Lem da ar de ki ïoh i jingjop. Bad hei jingïathuh wa kane ka jingjop. Kam da jong i klam ne ka por por. Da u i klam ba i, frankly speaking. Kam da jong experience ha ki snem ba da dep sdien. Wa ka election MLA, wa ka election MDC, election MP. Em ka jingïapher ha ka jingthap vote. Ki nongkyrshan lane ki nongthap vote ha ka jing election. Bun sien da jong shem ïa nga ha ka election MLA. Ha ka nong constituency ïoh lehse jop ka party UDP. Ha ka election MDC la jop ka party UDP. Hynrei man la poi ha election MP shem ïa wa ka la noh kata ka compact vote ïong kita ki nongkyrshan ïong. Kam la pynsñiaw kane ko hei waroh. Nga shim wa kane ka daw wa i kam ki nongkitkam ïoh lehse ym em him khie. Ini liang i kam i nongmihkhmat pynchong i kat i kon bor ïa. Hynrei ki bun wan ki nongkyrshan bad ki leader ïong i constituency ko pher ko pher. Ym pu em him khie ïa ki bad ym pu em him ki leh ki leh ne bynta u lai pynsñiawthooh ïa ki nongthap vote ïong i wa la kamno kamno la i em kam i jop lane thap ïa u candidate wa ka party da pynïeng. Kane pynïoh ko wa em kam di kreklang. Lada duna nga kam MLA wa som wa ïa, lada du sor Rymbui wa MLA wa wan. Lada du i da du em ka jingkit khlieh, lada ka jingkhie ha jingïathuh ka kam, da chynna ïa u poi ka jingchynna. Ne ki daw em kam wa phi leh waroh kam ki nongkyrshan, ki wa doh ïap, ki wa kreh shitom i met bad mynsiem ha por election MLA, kyrmen i wa kine ki jong nongkreh kam. U kreh shitom biang ki sa shisien ha ka election MP. Kam u maya ki ha ka election MLA, mu ïa sa kane ka jingmaya, teng dor sa ha ka election MP. Bad i em ki jingkyrmen lada em ka jingkyrmen lang. Hawa em i ka bor, ïong ka jingïatreilang kyrmen wa ka jingjop leh u ïoh ba i ka. Namar u ïohi ïa ka jingangnud bad ka jingkwah ïa ki paid ïong ka ri Jaintia ïong i. Da sñiaw ïa kane waroh waroh ïa ka lam i shaphang kane ka ktien Khasi u pynpsiah hapoh ka channel. U tipmit ïa ka kam official language hapoh ka ri India ïa waroh i. Ka ILP bad kiwei kiwei. Khlem da ñiaw shibun ki issue ha kawa ïaklam da ki phaw tylli ki snem sahteng. Ïa kane toh ki issue ha kawa em kam i u nongmihkhmat da u MP ïong i u klam ha ka dorbar parliament. Khnang wa u wanrah ïa ki amendment u bun ha kawa pynpsiah ïa kine ki bynta. Khnang wa u ïoh ïa ka jingïada u kyrpang ïa ki jaitbru Khasi Pnar u kiar. Nei di daw ha kane ka kynti nga ong wa i kam ki nongïalam. Hawei chem ne di nga sñiaw to kam ko ïalap election ni ne ko ko pra nongïalam hini. Te kam i jingmut da ki ko jong ni ar ki party ngam dam doh ju kyrmen wa. Ka ha u ni snem ba ka party UDP u chna de ka record. Ka u ïoh u jong u MP. Ka ma man ko ka political party, ne ka regional party. U em le, ka rukom pyrkhat ïa u MP u chong hynrei u em tu ka regional mindset, ha u pyrkhat nangta ki jaitbru u kyrpang ïa u. Ba sñiawthuh ïa ki, kine ki national party, ki pyrkhat ki u chna aiñ, ki pyrkhat ki niam mynta ïa u bun lang u ri India waroh, pynmadan ki waroh. Mynta u suk ïa ki pyrkhat kyrpang ïa ka state Meghalaya u khian ki pyrkhat party. Lada jop NPP, ko man ka national party. Ym toh ko suk ïa ki, ko kyrngah ki. Ïa ki national party ki klam. Kynmaw ïa ki aiñ, ko wa ha ki snem ko dep. Ka CAA ha ka por. Ka NPP ka klam ka ri wi, leh ka ri wi. Ka Congress ha ka por election ka klam ka ri wi, leh san snem snem ka klam ki jingeh ïa ka ri wi. Nga ong ka por to ei ki ïa kane ka kam ha ka party UDP khnang u ïoh ïoh wa u rah ïa kine ki issue. Kam man u bru wa dep ka jingdang jingstad, u bru wa lait ka klam ong em ïa ka jingkyrmen skhem wa ka jingthmu ïa ka ri ka jingeh ïa u urlong. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM Helpline call center.